Ka West Khasi Hills District kan Pak Shispa Prapulai Ngut ki rang bat ki Thei Ïalehkai ki banyak kun hakikat wai tali ki jat jing Ïalehkai jong ka Lympung Meghalaya Games arja arpusau ka ban salong hanong ba tura. Ya kanela sakhi lengba ka jingelang Aiman Sim balalum no Deputy Commissioner jong ka West Khasi Hills ringkat ka Coordination Committee of West Khasi Hills Association na kabenta ka Meghalaya Games arja arpusau ka basan ka balapen long ha ka pratari ukala lengkot Hatersam Hall DC Office Nongston. Hakati kesengi lawan Malaysia bentalang na kirang Ïalehkai bat ki Thei Ïalehkai na ki Sports Association prepare joka district ki officer na ki committee prepare ki dekot bat ki noilam ka Coordination Committee of West Khasi Hills Deputy Commissioner ka West Khasi Hills uba Garat LSN Dykes bat ki wei Nakaliang ka Coordination Committee lingba u Dr. LL Mausor ubala ung convener baruba GSL Sangriang u chef de mission kilapan sngau yaki jing batha naga Meghalaya State Olympic Association but ai jing motru yaki athletes kumno baki day ban le habaki lek banishim banta ha ka Lympung. U Deputy Commissioner jang West Khasi Hills District uba Garat LSN Dykes na lor bola ai ki contains nang content kraw ula ban jorru ya barok kinoi shim banta baki day ban bo ya ka thong ka ba khamsa jrang ban ya ka ei ka baki la kenjo khnang bakin la ban poi shaka buram bat ka jing job Haswa ngun shong adon ban kentu ya ki tips player apa pilek nang ne na pot nang stoin ban simbenta hagi disiplin fair na kentu bu ka thong la de abang ong bu ka thong la de hoi la phi don ka ta ka ching tebet la ban yo ka mu ka ta ka medal gold medal kita kemen de kentai nu ko ka bu ka thong la de haka last jing Ïalehkai ki bagian le ngale bok ngale se ngale nhiều percent bu thong la de hakin ki kim bok nyele hakan play kim bu bok pinyo la pi last pi ong nhau pheu manta Ïalehkai nhiều pusat biết chua dalade yilade ya ka pusai Ïalehkai la da phila ban biết cũng ta la phimyo kul ta ngan Philippines la ka wei ka mo ka Ïalehkai ibu ka taket de na ka nhau pheu boy nhau sang ka ta ko ya por pin la ban long kita kinong job suggestion ka bok ki wen yi pi ka ba comment oi ka bok yo medal comment ini kan rei kata ka bok lek da akor ka burom ki wan thai da akor ka burom kata ka dei ban ai cik kemen bakal krau yang i lang